Kublai api ki parlop le jenga. Kani ka jingi thokana ka ba ngakwa ban ye tho ipi man ta ka singalong shapang to ki bru ki ba kwa ban control ya ka jingdom ha ka jigim chongki. Bangin yo ya ka jing shai ha ka jingi de bat kani ka banta ngan ye tho ipi ya ka we ka jingi thokana. Laong ba hisen ha ka we ko por don we usim uwan we unong hikai. Bat uni usim laong ya uni unong hikai ko no hikai baba hashwa bangan kendu ipi ha ka jigim jenga. Hashwa bangan yo ya ka jing hikai jong pi ha ka jingim jenga nga ngalong usim ubas niu ba usim ubom jumap yano yanoro bat hashwa bangan shem ya ka jingim jong unu ubru ngam ju perkhat arsin bat uba kloy ban penjutom ya ki bru wat ha ka jing bakla ka barit baru bat ponsin ka jing penjutom nak benta jong ki kalong ka jing penyap bat ngam ju perkhat arsin hashwa bangan penyap yano yanoro kibriu hapok jonga take hima jonga ki ting nga bat habang ayat ngayeng hadanti kibriu kimnot shu tangban kran ki khnyu daga jingteng namar bangayat nakataka lenti hadu ba kibriu hapok jongi hima jonga ki ai kerteng nga kum ka jingyap ka baar daki yo sngo ya ka kerteng jonga imut bakade ka jingyap kis im ki badon saudong jong ki hima jonga ki khnyu bat ki ting namar kimtip balano nganwan man hiar thma ya ki hima jongi Barkumta kimnut watang man pej syaki hima jonga Henry nado kapor banga kendu ipi ka jingim jonga kalalong ka jingim kapakala ngamju penyap briushu ngala ailat yaki biru jonga makin im lailut kat kum kamon jongki Henry mentapat ngasem sibon ke jinge ki briu hapo jonga ni hima jonga kila sniu penban kila penyap iwe ya iwe kia sho kia dat iwe ya iwe kamdon shu kata ka jingsuk ka jing shnganya hapo jonga hima jonga ngam kwa shu ban penchitom yaki namar ngam kwa shu ban long usim uba sniu uba kibiru kiting kumbating ya ka jingyap kita kisim kibadon sadong jongki hima jonga kitaru kilastang ban shim kabu ya ka nega jimbha jonga lastang ban wan ban shimti ya ka hima jonga kiwan ban thau huri hura ki pentenjar ya kibiru kibadon hapo jongki hima jonga batu ta usim hagata ka por ula ong ya uta unong hikai sombha sinong hikai bei to ayanga ya ka jing hikai to ayanga ya ka jing sneng ngan le ayu hakom kani ka benta uta uno hikai habo usngap ya ka jing ong ya ka jing it ho jong ni usim baru lo ong ya ta usim sem kan rat ngam nang ban ong e ru em yapi Henry sngap shini ngan ye tho ipi ya ka we ka jing it ho kana bar uta uno hikai ulas tang ban ye tho kana ya ta usim ha ka por uta uno hikai lo ong ba shisen ha ka we ka por dan we upsen basa hatrai jong we ding ba he ba bar uni upsen ujupu ya kibriu kibawan sya uta uding ikana kimnot watang banjan sya uta uding ro namar bakiting yo syapu hauni upsen bar uni upsen kabi jungu kalong kapas niu ba basisen ulapo kibriu kijuyap namar bakas niu palat kata kabi jungu bat namar baula shim ya kajim jangki bon bah kibriu kumta kibriu kimnot shu watang banjan sya uta uding Tela jia hagwe kasi don uwe ubriu ubade unong hikai ubriu jong ublay bat uyat lenti nangata kajaka bat namar bagade kasi kabashit ba bat uwan ban syong ri dengan hatrai jong uta uding ubadon uta ubseng uta uriu khoj umtip AA syapang uta uding bat umtip AA syapang uta ubseng berkat ba urang syong kai kumta hatrai jong uta uding wan mi uta ubseng suki upar hajan jong uta uriu khoj utau besenyo la peniyeng ya ka khle jongo bat ukran ya utau rekhot balai memteng ya nga memteng balarangan pu ime menyap bat utau rekhot ula jubab ya utau besen kumne ngam khen kor shu ya ka jingim bat ngam juteng ya ka jingyap bat hakata por utau rekhot bat utau besen kastang ban ya thokana utau rekhot ula stang ban sneng ya utau besen pej kane ka jinglong jome kalong ka wasniu Dena mar ka jingle jome shipon ba kibriu ki shem haga jinge haga jinjar bon ba kibriu kila do ya ka men sem jengki bat kila do ya ka jingsuk ka jingsan jengki hayeng hasam jengki namar ba me po namar ba me penyap yaki barkat ba kidang ye tho khana kam ta uta busen la sngot ho ya la ka jong ka jingpa kla jong bat mauru ularai mat im ya ka jingim ka babha ka jingim ka bamiat bat kumta uta urkhut ummi no nakata chaka bat nadu kata kasing utau pesen umjupu usyu yakinu kibriu kibawan yelekai kibawan syongkai hatrai jong utau ding bat habaki briu jong kata kasnong kitip syapang kata khobor ba uni upsen ulas sange manpu yakibriu kibriu kilastang ban shim kabu yakane ke jingbha jupsen ki khanna kilastang ban yelekai ya uni upsen
hadu bakim shim shu ya kum upsen Henry ki shim no ya upan bantang kum utelai lengkot bat kum ni suki pasuki kana nang tron kata ka met jung tau pesen hadu ba ulat lot namar baki bru kita le bentan ya tau pesen tila jia ha ko be kasi uta uju uriu khot ubade unong hikai we lenti biang nakata ka jaka bat usyong kai biang hatrai jong uta uding bat hakata por uyo i ya uta upsen umlong shu utu upsen ubarim ula long upsen ubat lot bat uta uriu khot ula keli ya uta upsen balai melong hadu kane manu malapan chitomben ya ka met jome hadu katne bat uta upsen ulo ong ya uta uriu khot namar bangakwa ban im kum kencing im jome nadu watu gaski ka bang kendu yeme nalarai manganam pu shu yakibru nalarai manganam penyap shu yanoro bar uta upsing ulaya tholut ya kata ke ek bala jia ha kencing im jomo uta ori khoj ha kata ka por ular khi ya uta upsing bar ulong a me ubabe habanga ong yeme memde shuban pu yakibru memde shuban penyap yanoro kam shemut bamen glad ya ka kamram ka bakong santa me jome hoj memde ban pu yakibru klem dau Henry raki bru ki wan ban shim kabu yame memde ban ailat yaki memde ban klet ya kata kamram ka bakong santam haka jingim jong me i ka kamram jong me upsen kalong ban pu bat lada me sangat ban pu ki bru kin shim kabu yame mat kum ta uta upsen ula sngau thu ya kata ka jingmut bashisha jong ka jingim jong ong shu uta uru kho ya uta upsen me im hatrai jong uni udi ka kamram jong me kalong ban yada ya uni udi ban yada ya kan jaka nakakhti jong kita kin dong shu bat haka joko poru me de ban yada ya la ka jong ka met jong me mem de ban ala than baki biru kin nyon ya kan jing im jong me nada ka de ya me ban pu mem de ban klet ya kata ka kamram ka bakong santa me jong me kumta uta ubsen ula ngau tho ya kata ka jimut bashisha jong ka jing im jong bat nadu kata ka sngi uim uyat ya la ka jong ka le dia jong bat habaki biru ki wan ban le benju upo yaki Henry umju po iki klem daw mentangin pai biang syaka jinge tho khana jong taus em bat utau noi kai lo ong ya utaus em ubasniu wong paishane ka ka jumut ka bakong san jong pi kum us em haba pidon kata ka kardan kum us em nong mikmat jong ta ka snong jong pi ka kamram jong pi kalong ban sanshar halor jong kibiru ka kamram jong pi kalong ban pej ya ka jing suk ya ka jing shngai jong kibiru hapo jong hima jong pi kumta laraki biru kila sniu hapo jong hima jong pi ka ka kamram jong pi kumus kide ban tan bishar ya kitu ki biru bat laka de ya ki ban yap kide ban yap phimde ban klet ya kata ka jumut basisha jong pi kum unong yalam unong sanshar jong ta ka snong jong pi haba kita ki nong shun ki wan ban attack ya ki hima jong pi phimde ban sangap jar phimde ban teng ya ki biru kin ong shapang jong pi kiman ong yi phi ba philong us emu basniu kiman ong yi phi ba philong us ka jing yap Henry Warklet banle ya ka jing shisha wat penchitom ya ki bru klem daw Henry haba ki bru ki le bakala wanam island eki kem eki bishar eki bat nada ka de ki ban yap ki de ban yap namar kata ka de ka kamram ka bokong san jong phi kum unong san jar jong ke hima jong phi namar nada phim kem nada phim bishar ya ki bru ki bela sniu hapo jong ke hima jong phi baro ka we kan dap da ka jing sniu kumta ka ka kamram jong phi kum kinong yelam kalong ban pech ban sanshar dak hok bat dak jing shisha kani kam dei kata ka jing tho khana jong utaus Henry ka jing tho khana shapang ka jing im jong phi ka shapang ka jing im jong pi ni im hagane ka juk menta kibru kibeton kata ka jing nang jing start kibeton kata ka bor ban keren Henry kim not ban keren kim not ban ang yala ka jong ka shentur jong ki kim not ban keren ya ka jing shisha kiting yo habanga keren ya ka jing shisha kibru kin isi nga kibru kin iben nga kubalong utaus Henry kan ong pi ba kibru ki ba pendamila de hakmat jong kibru ki ba ong hoj wat ya ka ka kam ka bamderu tang namar ba kiting ba yo ki penmong ya ki we kita kim de kibru ki ba baha Henry ki de penban kibru ki ba tlot wat la pidan hakino kino ki benta haka jingam jupi wadam ting ban kren ya ka jing shisha na kren kulum hangne pila bande unong yelam jong ka snong jong pi pila bande unong yelam jong gono ga seng jong pi pila bande unong yelam jong to ko office ka ba phitre kam pila ban long unong yelam hakino kino ki benta haka jing jong pi phim de ban ting ban kren ya ka jing shisha bon nangi ni ting namar ladangi kren ya ka jing shisha ki bruken mong ki bruken ong yangi bangi long ki ba sniu Henry ngan ong ipi wanam ting ban kren ya ka jing shisha
haba pilong kum usahab haba pilong kum ubos jong to ka jaga jong to ka benta ka ba fitre keren bet ya ka badai bang keren kiman ong ipi ba pilong ki baru ki basniu henre to keren ya ka jing shisha namar ladangi ngap ladangi le matla ya kata ka jing le jangki ngin salong kum utau sim bat kum utau besing kumta not ban yeng nak benta jong ka jing shisha haba pilong kum unong yalam hakino kino ki benta ka la bande unong yalam hapo jong ka snong pi hapo jong ki imlang salang jong pi not ban keren ya ka jing shisha wateng ki baru kin keren ayu shipang jong pi haba pio i baki bru kila le bakla nod ban keren yaki wanam ting pila bando ya ka jingi hakatu ka khlimat hakbe kasni pinsa yo ya ka jingiro namar ba pilong bru ba shlur wa nod ban keren yakino kino ki basnio nga i bon bha kinong ilam jongi hakini kisngi kim nod ban ying kim nod ban keren nak mta ka jingpha jonggari bat ka jat benru jongi namar bakiting yakite ki bahe batang namar bakiting yakite ki bahe jongki kim not shu ban keren ya ka jing shisha namar lada ki keren ya ka jing shisha kin sadu ya ka shuki jongki kin sadu ya ka kerdan jongki kum tangan ongi pi not ban keren ya ka jing shisha pimat do ya ka to ko shuki omlele henry pinyo ya ka jing ik ya ka jing shania jongki bru hadin pat lada pilong ukpa jongki ying lada pilong ukni umama jong ka kur jongpi not ban keren ya ka jing shisha pi hateng haka jing jingi ni deban pen i bangilong ki bru ki badom riang namar lada ki bru kin yo i bangilong ki badom riang kim not ban le ben yangi ngan ye tho ipi ya ka jing shisha nga ngalong ubru ba jamba lada pi kendo yang amar khamat pin yo i kumno ngalong lada pi kendo yang amar khamat pin yo i kumno ka jinglong kumno ka jing im janga kumno na keren haka jing im janga kumno ngayat kumno ngaying nga ngalong ubru ba jam not ba henry hayeng hasem janga barok ki ting yanga ha imlang salang janga barok ki ting yanga namar nga ngalong ubru ba not bang keren ya ka jing shisha ladaki bru ki le bakla ngam juma yaki nga keren yaki nak menta ban pen bet yaki wat la ka de yanga ban yeng hakmat jong ka yeng bisharu ngam ju ting ban keren ya ka jing shisha henry nga ngalong ubru ba jam not ba ki bru ki ba itho inga ki tip ya ka ta ka jing shisha kumta ngan ong ipi not man ong em haga jing im jongpi kaktin ko ong tolong pi ke basien kum ubeseng bat ki ba jam not kum kaparo na bagani kiski kilong kiski ki basnio kaktin ru ko ong to bitar henry wat lepop ngin second do pi ha ka bi par ki video tar hadu ko to por tolong pi ki baklan